e kublai step ye phi wa ro ki pralok ki wasnya su gu ya ap ye ki khubor wa phala how new channel te ngai o yo phi thia idem I wa bang I wa thiang nin met te nega step ki khubor wa kwa open snyao che phi wa yo ki police ukem ya ki wachna poisa to te chwa wo sdang ni che ki khubor snyao ba hamdam ye subscribe your new channel we ngat how to bell khnang wa yo pten cho cho phi yo iki khubor we le uman phi ki wanang kong u yo iki khubor manda upload heaven ipor te ton sdang ni che ki khubor ka special operation group ka Rajasthan police ha ka tu ka sngi Wednesday da yo ki ukem ya ar ngut ki bru we da chem ki ya ka poisa thok ka wa em kam wa san lak tangka na kini ki ar ngut kat kam wa ong da ka press note wa yo na ka special operation group da yo ki wo kem hado san lak pra phau hajar khandes pa tangka ka poisa chirup wa ka kor chna poisa thok wa ka kor laminate datkem yaki ha ka tu ka sngi Wednesday day por step katkam iwa sakhiat ki tier wa yo ki special operation group wokem chirup wa ka poisa thok wa em kam wa san lak pra phau hajar tangka dakem le ya ki tier electronic wa kan thup ya ka kor sign poisa thok ka color printer wa ka scanner kam wa man katte da yo ki pulit wokem wa bru wa tier ya kiti ki bru ki wada yo wokem da tip pertu ye ki kam u Bridges Moria wa u Pratham Sharma kat kam wada takit u Bridges Moria to u wachong wasa ha kachnong Madhya Pradesh kam u hedo yong kani ka kam chna poisa thok kat wa u Pratham Sharma won to u wana kachnong Jaipur te kini don hi ki khubor wada yo I kam wa man katte nei bha katakit dangman ko kawalai chakmat te e khublai ye phi bro snya bha ye subscribe yo ni channel khnang wa yo ten cho cho phi yo ki khubor khublai chi bon sngi wasuk u comment ni phi wa ro